Ha ka por ba khlad ka Belinda te, ïa baroh saw ngut ïa rah ïa ka synduk jong ka. Tang ba peit mynta pat u Friday. Kam long ka jingjynjar em. Tip shuh kan long kumno lada ïap sa mano mano ne. Ki khubor ka Batesi TV. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ha ki restaurant kiba paw? Ha Mawkem ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher ba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. U Publicity Secretary ka KSU Diengpasoh Unit ha ka 30 tarik u Jymmang 2026 u la pynshai ba ka seng kam shym la byrngem ne phah khang khyrdep ïa ka dukan sait kali jong u Bah Dominic Wahlang kaba don ha Umkhen kaba hap hapoh ka shnong Diengpasoh, East Khasi Hills District. Haba pynshai halor ka jingshah kdew kti pyrshah ïa ka seng, u Bah Wensynnah u la ong ba kum ka seng hadien ba la leit jurip ïa ka dukan sait kali la lap ba u Bah Dominic Wahlang um shym la pynbiang satia ïa ka jaka pynlang um jaboh bad ïa ki jingdonkam khnang ban ïada ïa ka jingtuid ka um jaboh sha ka wah Umkhen kaba don markham. U la ong ba ka seng kam shym la khang satia ïa u Bah Dominic ban buh ïa ka dukan sait kali, hynrei ka jingdawa ka long ba un pynbiang ïa ka jaka pynlang um jaboh bad kiwei kiwei ki jingdonkam khnang ban lait na ka jingpynjaboh ïa ka wah Umkhen. Ka jingjia kaba don hapoh Umkhen, halor ka jingshah kynthoh ka KSU, ka jingkynthoh ba halor ka jingjia kaba don hapoh Umkhen. Te nga sngewsynei bad nga sngewsat halor ka pyrkhat na ka jingjia kaba don hapoh Umkhen. Hynrei kaei kaba ngi wan naduh ba sdang, ba sdang ba shuwa ba ngi wan hangne, ngi wan da kaba ngi ong ban khang lane khyrdep ïa kine ki dukan sait kali. Hynrei ka jingwan jong nga ba ngi wan ban jngoh ïa kane ka jaka sait kali kaba don hangne hapoh Umkhen, ngi kyrpad ïa biang. Ka don ka jingktah na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka khuid ka suba. Te halor ka jingkynnoh jong uto u Bah u ong ba na ka liang KSU ka wan ka leh bor ne ka jingkynnoh ruh ba ka KSU ka kren da kaba tyngeh lane ka kren ka tyngeh katkum ngi i ha ka media ba ka jingkynthoh ka KSU. To ngam shu ïohi kata ka jingkynthoh ba na ka liang KSU ba uto u briew u ong ba kynthoh. Hynrei namar ba na ka liang jong ngi hi na ba ngi trei na ka por sha ka por hi kata ka jingkynthoh ngam shu ïohi. Hynrei kaei ka mat kaba ngi kwah ban ïakren bad kane ka jaka sait kali ba don ha Umkhen. Hynrei ba shi bynta ngam kwah ba kane ka jingjia kaba don jingjia hangne ha Umkhen bad ngam kwah ba kane ka jaka sait kali hangne ha Umkhen ba kan ktah mat ïong ïa kiwei kiwei pat kiwei ki para marjan, para marjar lane ïa kane ka jaka, kane ka wah Umkhen ba kan long kumba long ka wah Umkhrah. Namar ba katkum jingpeit jong nga, katkum jingïohi jong nga ïa kane ka wah Umkhen, lada ngim sumar lane ngim sukher ïa kane ka wah Umkhen, lehse kan ktah ïa kiba pynlei, kiba bam bad kiba kamai jakpoh na ka wah Umkhen. Halor kane ka, katkum jingïohi jong nga, kane ka jaka sait kali kaba don hangne, ïohi ba ka pung kam don bad filter kam don. Te nga ïohi ba lehse kane ka tuid namar ba kali, kali rit, kali heh, kaba sait kali ne ki bil ki tuid na dong sha dong, ngi lah ban tip ba ka wah Umkhen kan jia kumno la step sngi. Hynrei kane ka long ka jingkyrpad na ka liang jong nga ba ïa une u trai ba buh hangne jaka sait kali, ngim wan ban khang lane ngim wan ban ong ba ngin kynnoh ba une u briew u kamai lane ngim kynnoh ba une u briew u leh donbor. Hynrei ngi wan hangne da kaba burom, ngi kren da kaba khuid, ngi kren da kaba shai. Pynbiang ïa kita ki ïing baroh. Lada biang kita ki ïing baroh, na ka liang jong ngi lei da ki para Khasi khamtam. Ngi ïohi ta kamai, ngi ïohi ta jingïaid jong ngi. Balei ngin khang ïa kata, hynrei pynbiang kein ïa jingbylla. Ong tang ban bylla, ban biang tang ïa lade, hynrei kan ktah pat na bynta ka imlang ka sahlang. Ka long kata ka long ba bakla. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka siang, ngi kyntu jur, ngim khang ïa kane ka jingkamai kajih jong phi, hynrei pynbiang ïa jaka sait kali, pynbiang ha kata ka rukom khnang ba kiba nongleit nongwan khamtam ba kane ka wah Umkhen kam dei ïa ka tang jong nga jong phi, hynrei kane ka wah Umkhen ki nongkyndong ki nongsor ki lah ban leit ki lah ban wan ban poi doh hangtei. Hynrei katkum ei ei mynta kane ka wah Umkhen katkum jingpeit jong nga imat ka don ka ma ba lehse la step sngi kan long kumba long ka wah Umkhrah te ngam kwah ban long kumta. Te da kaba burom ïa baroh ki paralok parajor, ki para shnong para thaw, ki marjan bad na nongkyndong bad ha sor. Ngam kwah ban long kum kita ki jingja, kumba ngi la ïohi, ngam kwah ban ja kumba long, kumba la dep ja ïa kine kiba la biang, ngam kwah ruh ban ja kum kane ka wah Umkhen. Hynrei ai kti kamon, ai kti kadiang, ngi trei lang lyngba kane ka wah Umkhen. Namar ba ka khuid ka suba ngi donkam ïa, ka khuid ka suba kam dei ïa ba donkam tang ïa nga hi ïing shimet, hynrei wat ïa baroh ngi donkam lang. Namar ba peit ki shnong kiba don sha sharum, kiba bun bah ki shnong kiba don. Te lada don kane ka jingpynthut, lada kum kane ka wi dukan pynthut na bynta ka imlang sahlang, pynthut na bynta ka bam ka dih, don ki bru kiba pynleit, kiba kamai ka jakhpoh na kane ka wah Umkhen. Te lashai lashisngi, lashai kan ktah ïa kita. Te kaei ka jingduhnong ïa kata dei, kata ka dei ka jingduhnong lypa ïa nga bad ïa phi. Te mut da long hi kaba lah, da kaba burom hi, ka mut ngim ïa une u bro hi, ngim dei ba ong ba ngi wan mynta ba ong ba ngi ngin khang ïa kane ka dukan. Lane ngin khang ïa kane ka skat kane. Buh da kane ka bynta, buh kata ka pung lane buh kata ka bynta kaba biang. Khnang ba ym duh ïa ka wah Umkhen, khnang ym duhnong ma nga lane ki khon patiang la patiang. Tang kata kaba donkam ïa nga ba nga wan hangne. Hynrei katkum jingthoh u Dominic Wahlang, halor ba ong ba ka KSU ka wan hangne ban maham tyngiah lane wan ban ong ban khang ïa kane ka jaka sait kali. Kata ka long ba bakla. Hynrei lada uta u bro ba kwah ban kren markhmat ruh, nga nud ban wan ban kren markhmat. Hynrei da kaba burom nga ong ïa u bro hato ka sngi nga ong ba kane ka jaka sait kali jong ka kam pat biang, kam pat bit. Namar ba nga la wan la jngoh da ka jong ka khmat. Wat pyrshah ruh, lane wat ki mano mano ba don para marjan marpa ruh, wan la sakhi ïa la ka jong ka khmat. Namar ba kane ka jaka sait kali ka dang duna. Namar ba balei ba ong ba ka dang duna? Namar ba kane ka jaka sait kali ka long ba kam don kata ka bynta kaba long ban buh ha ka rukom ban long ba ban buh kata ka, namar ba kane kali kane kam dei ba ong ba sait kali ta ka rit baria, ka trok kaba heh kan tuid Mobil, kan tuid ka Kristo, kan tuid sha wah heh. Mut ka tuid wah heh ba pynleit kiba don na wah kin leh ïa. Ka don ka jingktah ïa ki, te da kaba burom lang ïa une u bro, ïa une u Dominic Wahlang ruh. Da kaba burom te sumar sukher namar ba ka khuid ka suba ka donkam ïa ngi uwi pa uwi pa u bro. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.